ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Ke United Nations General Assembly kala sandur ya ka hanyo tarik ubnay nailor arajar arpuway kum ke International Day of Clean Air nagabenta ka sunbeneng bajingum ka pentip syakipat ba nong song snong syapang ya ka jingjak lia jong kala air ban rakhe ya ka negasngi kadon ka kinhon ka bami syakmat ban yada ya ka may mariang saudong ka perthai nagabenta shibnay nado shiteng benay jong ubnay nailar kani ka kanhon kadai ka balatip kerteng kum ke International Weloveu Foundation ka badai ka seng yatray lang jong ka UNDGC lingba ka Clean World Movement ka Weloveu ka jumi syakmat ban penko ya ki jaka song kai pengat ki surok ki duriau bat ki wa ki bajaklia ha ka por ba ka klam jingpang COVID-19 kalawan lenshop ha ka perthai baro ka wei bat nalor kata kani ka kenhon kala ya khunru ban punduna ya ka jingjaklia jong kala air da ka bathung ya ki ding ban penko ya ka mariang ha klau ka Weloveu kala sedang ya ka jingya lapat ba da ka penko ya ki katto kani ki jaka ha East Khasi Hills ha ka arpo kendai trik ubnai nailar arajar arpuwei kumba Henry Fusangut negid khot bat ki longying jongki bat ki para marjan ki le yalum lang ban penko ji ki lenti ki singkin ki bala dap shibon de ki jingjaklia ki bala bread dosmon de ki pajba hadu sa fusandli ki pelabo jaklia la pendap da ki lingkot plastik ki slakot bala bread pathar ki bitor plastik ki kot linkdop ki lingkot duma bat ki nyot hasurok Hagabaya bat kani ka office tray kam jong ka Shillong Municipal Board kala penpau ya ka jing sngongo ya ka Weloveu na ka benta ka jing 3 minute banya sim benta ka jing penko ya ki saudong saukun jong ka may mariang